Kalat pathai kubor balay lum mentagas ngi kajing idai bat kajing klat jong raja ragu wansi bat kumju kajing long jing man jong ke bahaying asem jong u laplai mentagas ngi lang baka Bhaskar English kalat ho kumne uraja ragu wansi ubalalai sheshilong rengkat bat kalom lalap ba ula klat no hakas ngi ningkom uraja bat kasonam ki barang sudap ya tho thamai hakanong ba Indore kilalai sheshilong Meghalaya nakabanta ka honeymoon jong ki Hadin khatwais ngi bakila jar ngai la sei ya kamet jang uraja raguwanshi uba arbu kundai snam karta nakubai ka krem ka bajliu hakas ngi nangkong katanga jam u ka sonam umpat syam lala banlap ya ka barkajing wat ya ka kadang ya syakman uraja bat ka sonam kila jar ngai ha ka arbulai tri jemang bat mentala lap ya kamet kabala pu jang u Hadin kate ka kubor kajing sausi kalakta ya ka ingasem jong uraja ha Indore Kibahaying hasem bat kibadon jeng yadei kila sedang ban poi shiying jongki hanrei kikmiki kpa jong uraja ka uma bat u asyok empat syam la pentip haki ya ka jingyap jong u bat kibahaying hasem kila persyang ban penjengai yaki na barok ki telong kubor TV bat ki social media kibahaying kidang ya perkhat ru ladai ban pendep ya ka jingle niam bakhat du jong uraja ha Indore ne ha Shillong kat barang ab ya kajing toket ya kamet jongu kalau nging jong raja kalau keno bakal don lupa kibat mu ban peniap ya u kipolit ka is kasi hills kila register ya kamukon rumah peniap breu bat la thau ya ka kanhun toket bakarpang SIT ban toket halor kene kakam ya kamet jong raja kabala pul la itu da kajing tho ya ka karteng jongu bat ka smartwatch ne ka bajekti ka bamla ban rung ka badang sakut ha ka kiti jongu kitiar ki bala yo lum na ka te ka jaka ki kan thop ya ki sop tili jong ka wai ka kan thai ka strip jong ka dawai pantra 40 ka benta jong ka screen jong ka phone ka bala pra bat ka smartwatch men jong uraja usachin ula keno ba ukanjrik sia jong uraja bat artali gisati kilaja kumjuru laitli ki mobile phone jong kitei ki arngot kilaja uhenmen jong uraja uvipin bat uhenmen jong kasonam ugoven kilaya senran lang bat ki pulit ha ka jingwat nadu ka basdang uvipin usuba bakajaka balalap ya kamet jong uraja kamlong ka bala ban lek daki breu ki banabar kaba penpau ya ka jingdon kiti jong kinong snong ya ka skuti aktiva bakila aiwai lalap haka jingjngai ka bang arpusan kilometer usabi udang don haka jaka jongki kalong ying ka keno ba kinong lek baman kila persyang bani lambak lawat ya kipulidro layatu ba uraja udon ka jingye kan at haka wai ka jaka bam lapan mi ya ka jing suba halor unong penya ya ka restoran uturis guide ubala ino yaki marwan pai marway bat ubriu ubala ai ya ka skuti ban ai wai haki ubala keno ba ula buri ya ki jingtip ya ka met jong uraja raguwan shi lalap ha ka thliu ka bajliu ha ka skin kong bat ka jing ya bajing wat ya ka tengah jong u ka sonam kadang ya syakman katu kan nei ki jing ya kren bakhaddu jong ka sonam bat ki bahaying hasem kakimi jong uraja kalaisam ya kajing ya kakimi temen jong uraja kalaisam ya kajing ya kren phone ka bakhaddu jong ka bat ka sonam kalayathu ya kajing don jong ki hapneng jong ka klau baki lai sha jing it giaras kata ka sha jing it ka baki khot giaras bat kajing yak sait ban yo ya ka bam kalayathu baki ladu mansim bakim don jing bam shu hadin baki lawan yai kijat na ka wai ka shai mama omdan ai shu ban bam ne di hang ne ngi don haklau ngi kyu ya kiriat ki bajrong kala ong kata ka dei ka sin ka bakhaddu bakaying kasem kala yo ngau naka ka kimi jong uraja ka uma klem da tip ya ka jingyap jong ukun jong ka kaya beteng banduai man kasngi hakajan mit jong kasngi ningkong hadin balayo khubor shphang kamen yam kadang le sha ka temple banduai nakabanta ka jingkoi jingkhia jong ukun bat ka persakurim jongka ki bahaying jongka sunam ru kila marek syakate ka ying marsin yo iya kate ka khubor kan ba ompat lap ya ka sonam ki bahaying kila bat scam ya ka jingkermen balak ban lap ya ka bakadang im
Hadin bala persyang bun kilat kilenti kibahaya ngasem kilalej sa ha unong pai klor ban pai bat khmi kai kebaja kajing dei bar kajing rja rangai jong kini arngon uni unong pai klor ulai hap bat ki horoskop jong kini arngon bat ulakam baki arngot kila syara bor bat kinong ra bor kiting ya kajing sya panpau perthei hakilat pathai kubor ulai athu lepa katukan ni ki kubor hadu kasngi balang uparlok jong kibahayeng Uravi Verma ulapan pau ya kajing bitar halor kajing penslam ka Sarkar Meghalaya ban jubab ngilayai kerpat jing erap hadu prasngi kila kenok ya kajing long kasuñ beneng ka basniu lada kajing erap kalawan hakapor ka babyang uraja ula bandang im ula ong lalap ya kamet jong uraja ka bajengai atusan laipo kilometer na kajaka bakakali jongki kadon kagalong yang kampat la ban itu ya kamet yap Henry katatu ka ai kajing pentikna kabas ngusi laong ki kubor katkum na kabhaskar English